Keto mata sisisian paralog hang dia nga kwa ban kren ya ka wei ka ching kren ka jonga hak be dei pat kumu bengin jet ya onong mit khmat sa po parliament hak ba i liet doktor ki eja sangkon ni laklat noแต่คุณยังหาปัญเจียทำไมเนาะยา UMP แต่สากับตัวกันเนี่ยกี่ปนายเงินสยบปัญเจียเนาะงัดไฟเราได้กาสอดการกันสับปัญหาอยากกับพ่อกับบังเจียอยู่น้องบิขมัดบัญเจียอยู่ UMP ปัทำไมแต่กันเนี่ยก็ลงกับจิงกัดปัดนะกันเลี้ยงจงหาkum uwei unong kersan ya ka parti BBP kembangila penjob dan burom menswa ya i Dr. Ricky kat to kat tegi pau hajar buat tapi ke bangamut ban ong hang dia nga perkat bat ngayo aban muddur marka jutuan ke jingkren hang ni hang tai ba ki pat ba hi ki ong ba ngin chop sup te ngas ngon ong hang ni ba kam dei ke ba ha ba ong ba ngin chop sup ban su khen sup ya kata ke jing job ha ba ka don hi ke jing la ka don ka hap leng ke jing la ni hap ba la sitom te nga pensngo Pedang jongi lang barok iwe kum kinong song snong jong kari kasih ke jongi bangin don ke mesim kencing snokia bangin dia tresitom ban penjob kambon sa su ban ya kaba ngila penjob menswaya i Dr. Ricky ngawen ngakot lang yang iwe barok wat kita ki bom sempat kersan menswa ya ka parti WPP te ngaso bahaban khot ban wer lang pi bangin ya kersan terli telan ya ka parti WPP bangin yo sa sisian jing job kodon burom te ban ong hi bangin khen sok kam jo khamba kani ka long kumba ki tu ginong le kai bol ginong ya le football na ka sekon rau komputer ter ki po sadu ka semi final te kania ka MP hi ka long kum ka final te ngidon ka thong kum kinong ya le kai football ban ya kli ya ka final ki kham khen sting ya ka final na du ki pliar nong ya kai ki kham ya tresitom ba ka semi final ban yo rung sa ka final te manta nga so ba ka parti WPP hi kala poi sa du ka final te ngini la sitom ban yo ra ya ka nam ka jin job kata ka de ka jin ka pat na ka liam ka jonga tar ko de ka jin so thu hi ka jonga te hang ni nga so ba diat nga so ban ong ba nga hapen rem ya ka jingkren klub da perkat lagi long yalam jong ka parti NPP direct ngan ong baik ya madu prostuan ubala Ukraine bon sen bon wat i po sosial media bu keren ki kentien ki ba kam ya tei bat kum uno yalam bo keren kum to kum ba ngalang i ko ka khubor ka ba uoi ubreu ula keren ya madu proston ba wong usno sarong ba keren kum uri rong ba lane kum o minister Ukraine haki rensan ki ba pher
namar ba usno start pelat ukius kong usno sarong haba kibrio ki haba ajing keren unia u minister usno sarong udu prostun usno sarong haga jing sisa kum orang ba brio de keren sisa ya ka ba te ban keren kum uno yalam ude ban keren kat kum uno yalam him jude ban so keren klomar tengah dengan ong hang dia lada pisngau ba kilanang pelat ban birya lane ban keren komedi nasoban ong kabaha ya phi madu prostun ba phin le join lang no bat kitu ki nong ya ak film ak serial komedi kumjong madiang marang ba ki jong belum te ngin yo menjer khi pasat ki klum khana ro ya ga tu ga komedi ki jong phi ya ka phin keren hi nak menta ka baha ka miak na ka ba phi supan khi ni so ya ha phi ma do prostor bat ka we ngas ngo ba kum ki nong yalam hi kum ki minister hi ya uai nong yalam ba na ka parti NPP hi utau de ba sngau bahalang de balai Ukraine kumto da ka ba open ya fair umut ben pharia jaj ben rio to tip ha kini ki baro ki long tang ki but sianti ustad but kum utu mesiang don ki jingi thu khana sa phang mesiang bat ka tu na trai phi ya tip ya kata mesiang ka tu nomor ba mesiang de waslak bah yo ya ketuot tat adu ba unkem nganong penjrong ya ka jing keren ke jonga ka sulong ka ngaspa ban mat thang hangta ka jing sian but ka jing sian ti ka jing but po but sniu ka badon ha po ka do not ke mesiang ke jong kalong thik kum mesiang ha ka bangaring dur siang mana ketu kepor bat ketuot endau layo ban kem ban bat ya ketuot ka kti jong ulek komno ketuot ke ong ya siang ketuot ko pli ke basian buj batrot bor ka thau ke buj ke ong ko siang ra swa yang ka bahau pin bam yang kam de ba kam long pin bam yang ra swa yang swa pin bam ra harut to da duai to da khirat swaba bam yang ti kum ta mesiang ungej ra ya ka tuot harut wa antara poi hangta mesiang ungej ya kata ka tuot ka hikai ola kenya ola khan kat bawang kenya ka ong to khap rip ki khmat ku khap ngan ki khmat kendet kesan ka tham kami na po ka khap na serkat jong kom ta ula kendit threat na kata jing khap rip ki khmat ka tuot ka laj thor tengah mut ban ong ha kani ka poru ba unia usnya bhalang ula septing thot septing thot ya ka parti WPP septing ba don buj pada da kumno ba unyata ya kata kajing kiustet jong ka parti WPP haga jing klan te usdang kom umasiang tengah suong hang dia ken mau ko ba sngau halang ba ya phiru kan sakhap katham kom yong masiang khoblai sibot